U briew uba plie dukan suh jait hajan lum jingtep. Jal ngin ïa sdang noh. U Khraw u la ju pyrkhat bad thrang bha ban plie dukan la jong. Man ka por u ju angnud bha ban plie ka dukan la jong. Lada ki snem u pynlang u kynshew bha ïa ka pisa katba u ïoh na i dukan ba rip ba u suh jait. U Khraw u buh dukan suh jait ha surok. U buh tang iwei i miet marpyrshah ka dukan pharmacy jong u mama jong u, u Bah Duh. U Khraw u la ngiah bad sngap ka jingkren jong u mama jong u. U mama jong u u shu ong man ka por ïa u Khraw. Ïeh noh tu ka kam jong me, wan trei bad nga. Ym myntoi tu ka kam jong me. 50 tyngka me kamai shi sngi. Mem lah pyndap tang ïa ki jingdonkam la jong ruh. U Khraw u kwah bha ka dukan ba heh khnang ba ki briew kin wan shibun bad u kwah ka nam ba u bit bha ban suh jait ha shnong la jong. Kumta ha kawei ka sngi katba u Khraw u dang khie thiah, don ba wan ong ïa u ba lait kawei ka dukan kaba wai ka tad bha lada pynïahap bad kiwei ki dukan. Kata ka dukan ka don ka best bha namar ka don ha khmat surok. Kumta u Khraw u ong ïa uta u briew ba ai wai ïa kata ka dukan ba u kwah ka dukan. Uta u nong ai wai u peit bha ïa u Khraw, um i pher, um i phylla ei ei. Kumta uta u briew uba ai wai kata ka dukan u ong, Khraw, lada phim bat na phi mynta ba dang lait, bun kiba kwah ban shim kane ka dukan. U Khraw u ong, em phi bah, ngan shim nga namar nga best palat kane ka dukan. Namar ba u ïoh tad, um peit bha hi re ka dukan shane shatai ruh. U ai ka bai advance ïa uta u trai bad u bat noh ïa la jong kata ka dukan. U Khraw u kham ïa dait dor hi re, u man ïa ka dor ba ong u trai 1500 shi bnai ka bai wai. U Khraw u la kmen palat ha kata ka sngi ba u la ïoh ka dukan kaba u kwah. Kumta u Khraw u la plie kata ka dukan suh jait. Mar shen plie ka dukan ka ïaid bha. U Khraw u la wan thied iwei i speaker ban ïoh sngap jingrwai artat bad ka trei artat bad miet bad step. Ka kor suh jait jong u Khraw kam ju shong thait namar u Khraw u trei wut wut ba bun palat ki order. Ki kmie ki wan ïalam ïa ki khun ha dukan u Khraw bad phah suh jait ïathoh. U Khraw u la kmen bha namar ka dukan jong u ka ïaid bha. Ki briew ba riewspah riewspah ki wan ban suh jait ha dukan jong u. Kumta u Khraw u thep arngut ki nongtrei ban ïarap ïa u ban khap jait bad ban istri ki jait. Kita ki dei u Max bad u Win. Kumta ka jingim jong u Khraw ka la sdang kylla, u la kham bit kham biang. Bad kawei kaba um tip ba ka dukan jong u kam long kaba beit kum kiwei ki dukan. Ha ka por janmiet u Khraw u ïohsngew ba ha dukan jong u don ba trei, don ba pyndonkam ïa ka kor suh jait, don ba ïaid sharum shaneng khap khanshi. Kumta u Khraw u mut ba dei ka khnai, wan thied ka bih khnai ban pynïap lut ïa ki khnai baroh. Shuwa ba un leit sha ïing u la riam ïa kita ki khnai. Kum lashai u Khraw u la wan biang sha dukan, u peit bad um ïohi ei ei ïa kita ki khnai. Bad kata ka jingsawa u ïohsngew beit man ka miet. Katba u dang trei ha dukan, te um don shuh mano mano, don tang ma u marwei. Bad ha kawei ka step, katba u Khraw u dang wan marwei ha dukan, ka lyer ha dukan ka pher bha, ka khlieh jong u Khraw ka heh bha. U Khraw u long sheptieng bha. U Khraw u ong, balei nga long kumne? U Khraw u mut ba u peit miet palat, soh ba u kham bam ei ei, ta ka daw ka met jong u ka long kumne. Ha kawei ka janmiet, katba u Khraw u dang peit ki jaiñ jong ki customer, u ïohi kynsan kawei ka rngai kaba ïaid nadien jong u. U phai kynsan shadien, u peit bad um ïohi ei ei. U Khraw u rkhie, u ong ïa la jong, Khraw, me la bieit ne? U rkhie marwei marwei. U Khraw u leh beit ka kam la jong, um pyrkhat ei ei shuh shaphang kata ka rngai ba ïaid nadien jong u. Kumta hadien ar sngi jia kaei kaei ha dukan kaba pynlyngngoh ïa u Khraw. U Khraw ha kata ka sngi u dang shu dep suh kawei ka jaiñ kaba itynnad bha jong kawei ka kong kaba riewspah bha. Kata ka dei ka VIP customer. U istri kata ka jaiñ suki suki, u pynitynnad bha. Kumta ynda u Khraw u wan mynstep ha dukan, u lap ba kata ka jaiñ ka la jah. U wad baroh kawei ka dukan, u plie ka duli jaka buh jaiñ, u wad lut baroh kawei ka dukan, um lap U Khraw u mar syn wan ki nongtrei, u tim, u hla, u ong me sia arngut, me la ïarah lang tu ka jaiñ. Kita ki nongtrei ki ong ngin rah leh ïung hi. Khraw, haba mynnin ngi mih shuwa ma ngi ïa phi na dukan. Phi lei phi trei miet mynnin, phim kynmaw seh. U Khraw u ong lada tip tu ka kong ba ka jaiñ jong ka ka la jah, ka la pynïap hi ïa nga. Kumta ha kata ka sngi wan kata ka kong riewspah, ka ong Khraw, ki jaiñ nga la dep. U Khraw u khie, hynrei ka jingrkhie jong u long kumba u ïam. Kata ka kong ka ong Khraw, shano ki jaiñ nga? U Khraw u ai daw. Kat shaba lap ba shem, u ong madam, ki jaiñ phi la bam ki khnai, ne la bakla buh nga shane shatai. Kumta kata ka kong ka ong, Khraw, hapoh lai sngi lada ngam ïoh ka jaiñ nga, ngan sa peit kaei kaba ngan leh. Kata ka kong ka byrngem ïa u Khraw bad ka leit noh. Kumta u Khraw ynda u la dep suh kata ka jaiñ da kawei, ka juh hi ka jah. Kata ka jaiñ ka jah biang na jaka ba u buh. Kumta u Khraw u la bitar, u la mut beit ba dei ki nongtrei jong u ba leh kane ka kam. Kumta u khot baroh arngut bad u byrngem ïa ki, balei me ïaleh kumne? Kita ki nongtrei ki ong, ha khmat i mei i pa ngi, ngi kham shim rani. Kumta u Khraw u lyngngoh mano ban shim ïa ki jaiñ jong u. Ha kawei ka sngi, katba u Khraw u dang trei miet marwei ha dukan, u ïohsngew don ba siaw ha dukan jong u. U ïohsngew mano mano arngut ki briew ba ïania hadien jong u. Lada u Khraw u phai dien, u peit, um don mano mano ruh, hynrei ka jingkren u ïohsngew beit. Kumta ha kawei ka janmiet u Khraw katba u nang ñiad istri ki jaiñ, u ïohi ba ki jaiñ jong u ba wah don ba weng ïa ki. Kumta ynda u Khraw u peit bha, um don ei ei. Kumta u Khraw u ong ïa la jong, Khraw, phi donkam ban thiah ban rest bha ïa la jong, lei bym biang thiah phi ïohi kumne trai. Kumta man ka sngi wan ki customer jong u Khraw, ki tim beit ïa u namar um lah ban pyndep katkum ka por ba u la ai ïa ki. U Khraw u pan map beit ïa ki namar un batai kumno ba u la dep ki jaiñ jong ki, hynrei ki jah hi na dukan. U Khraw u tension bha ba jia kumne ha dukan bad u lyngngoh kumno ki jah tang ki jaiñ barem barem kiba tad ba tad um jah re. Kumta kata ka jaiñ jong ka madam u Khraw u thep ha kawei ka synduk, u duwai bad u khang artylli ka tala bad u ong, mynta te kane ka jaiñ barem kam jah shuh re. Hangta u Khraw u leit da kaba suk mynsiem sha ïing bad ka phuh samrkhie namar u la sngew shngaiñ bha ba ka jaiñ jong u kam jah re. Kumta ynda u Khraw u la wan mynstep, u lyngngoh bad kyndit ka synduk ba u khang tala artylli ki la plie bad ki jaiñ barem hangta ha synduk ka la jah. U Khraw u shong hangta kum u bieit, u lyngngoh mano ba leh kumne. U pyrkhat shi pyrkhat, u sngew kum ban bieit. Ki jaiñ jong ki customer barem barem ba mut phong ïathoh ki jah lut. U Khraw um sngewthuh sngewthaw shuh un leh kumno. Kumta ynda la wan u Max bad u Win, u Khraw u shong sngewsih. U Max u ong, balei Khraw, jah ïa u? La jah biang ne ka jaiñ? U Khraw u ong, hooid kin. U Max u ong, sngew lyngngoh shisha, ki jaiñ barem barem ki jah lut. Kumta u Max u ong, don ba leh sniew ne Khraw ïa ka dukan ngi? Mano hi kin ba leh sniew ïa ine i dukan barit jong ngi? Kumta u Khraw u sdang wad jingtip shabar ka dukan, u peit sharum shaneng. U Khraw u leit kylli jingkylli na kiwei ki nongsuh jaiñ, hynrei kita ki briew kim batai bha ïa u Khraw, ki shu ong, ngam tip ei ei phi ba nga ïa la jong ba bun kam ha ki kam la jong. U Khraw kumta u leit ban ïakren bad u trai ba ai wai dukan ïa u. Uta u trai u ong, tip seh kum kita ki jingjia dang ïohsngew mynta ka sien nyngkong. Kumta u Khraw u sdang ban duh lut ïa ki customer. Wan uwei u briew ba dom riang bha ha dukan u Khraw. U ong, Khraw, lada ngam ïoh ki jaiñ nga ha ka por ba biang shuwa ban ïathoh ka khun nga, ïa me ngan thep hangne ha bank. Kumta u Khraw u ong, ngan pynphai noh bah ka pisa phi. Kumta u Khraw suki suki ki briew ki ñiah lut ïa u. Bad ka nam ba u Khraw u ïoh u duh noh suki suki. Katba u Khraw u ïaleh ban trei bha bad ban leh bha, kata ka jingjynjar, kata ka jingshah tuh u dang ïoh. Ha kawei ka miet u Khraw katba u dang trei marwei ha dukan, u ïohsngew ba ha kawei ka kamra don ba ïakren ïathnum ïasaid nia. U Khraw u leit ban peit bad u ïohi ba don meeting shibun bha ki briew, kthei bad shynrang ki ïa heh nia. Katba u Khraw u dang peit bad sngap ïa ki, don uwei na pdeng jong ki u ong, kato ka sut ba ïong, ngan phong nga mynta sngi. Ki ïa nia kumta iwei ïa iwei. Don uwei u briew, uta u dei u champion ha ka por ba u dang im, u ong, ngan phong nga ka sut mynta sngi. Kumta uta uwei ksuid u ong, wat balaiñ me, ngan phong soh nga kane ka sut mynta sngi. Kumta kham na kyndong kawei ka ksuid kynthei ka shyntur ka tah lipstick saw, ka ong, me seh jai jai, kane ka jaiñ ba pink ngan phong nga, nga hap leit bat ïa party lashai, nga hap riam khuid. Kumta sa kawei ka ksuid kynthei ka ong, are phi lei kong heh, nai balaiñ than, pyrkhat than ïa la jong shimet. Phi mut shu leh style beit tang phi, nga ngam kwah enjoy re. U briew ba nga ïeit bad itynnad u la ap ïa nga ha club lashai. Nga donkam ban phong nga kine ki jaiñ. Kumta baroh ha kata ka kamra ki ïa heh nia, ïa tim iwei ïa iwei, ki ïa kren kumba ki dang im. U Khraw u shu peit hangta, kita ki ksuid ki dei kiba la shah tep ha dukan jong u Khraw mynshuwa. Mynta pat hangta ha jaka la shna dukan. Kita ki ksuid kwah beit tang ban enjoy, bad ka jing enjoy jong ki kam kut shuh lano lano ruh. Te khyndiat mynshuwa por bym pat shna ka dukan jong u Khraw, hangto ha jaka don ka lum jingtep ba la rem bha. Ha kata ka jaka ki briew ki ong kane ka lum jingtep ka la rem bha da ki phew snem. Uwei u briew uba heh spah bad u dei kontraktor u la rai ban weng noh ïa ka lum jingtep nangto na jaka bad rah noh sha kawei ka jaka. Kumta u la sdang ban trei bad katba ki dang rah ïa ka met jong ki briew ba ïap, kita ki nongtrei jong uta u kontraktor ki kham peit bha, don ki met ïap ba sahkut hangto ha jaka ruh. Bad ka rngai jong ki ka don lang hangto. Kumta mar syn dep shna kata ka dukan, ka briew ba nyngkong eh ban plie dukan hangta ka dei ka Eli. Ka Eli ka dei ka briew kaba nyngkong eh ban plie restaurant ha kata ka jaka, hangta ha jaka ba plie dukan soh jaiñ u Khraw. Kumta ka Eli mar syn plie ka restaurant, nyngkong ka biang lut, ka kamai jong ka ruh ka ïoh bha shibun shibun. Suki suki u khaw, ki jingbam ki jah hi na dukan. Ka Eli ka mut ba dei ki khnai, kumta ka wanrah jingriam ïa ki khnai bad ka bih. Hynrei ha kawei ka miet ka Eli ka ïohsngew ba don ba tied shamoit, ba tied pliang ha restaurant jong ka. Kumta ka Eli ka lyngngoh mano ban leh kumta ha restaurant, namar ka Eli ka don shabar ka restaurant, ym don briew ha restaurant. Kumta ka Eli ka peit tuh nabar, kaei kaba ka ïohi, ka phuh syep bad sheptieng. Ki ksuid da u laiñ bad shynrang ba kynthei ki shong bad bam ha restaurant jong ka. Kumta ka Eli mar syn poi ki nongtrei jong ka, ka phah lum baroh ki tiar bad phet noh na kata ka jaka. Ki briew ki ong, kumno kumta? Ki briew ba la ïap ruh ki dang than seh. Kumta hangta ha dukan ym don ba treh mano mano ruh ban shong haduh mynta ki por ba wan shong u Khraw. To ngin poi biang sha juh ma. Katba kita ki ksuid ki dang ïaheh nia bad shynrang bad kynthei, mano ban phong kita ki sut bad kata ka jaiñ ba pink ba style bha. Kumta uwei u ksuid ba don lang hangto u ong, buh kato ka jaiñ ïa nga, ïa me lei ym ïahap ban phong, me lei dei ksuid barit baria, ym ïahap ban phong ki jaiñ barem barem. Kumta sa wah eh bha hangta ha kamra, wan uwei u ksuid, u leader uba kyrteng u Maheh. Uta u ksuid uba la shah tep kumba 100 snem ei ei hangta ha jaka, u wan bad u ak kum u commando, u kren da ki sur ba eh bha. U ong, sngap jar baroh, na ïa balaiñ ei. Mem tip katno ka jingjynjar ban ïoh ki jaiñ ha jaka jong ki briew ba dang im. Uta u Maheh u ong, u Khraw u dei u nongsuh jaiñ jong ngi. Mem dei ban shu shim kumto ki jaiñ ban ïa knieh, me dei ban ap haduh da wan ka pali jong me. Kumta hangta ha kamra jar, ym don shuh mano mano ba heh nia. Ki ksuid baroh ki sngap lut. Bad uta u Maheh u ong, phi kynmaw em por ba ka phet ka Eli, katno ngi jynjar ngim ïoh bam, ka bam ba best ba best. Lada phet sa u Khraw, naei ngin ïoh kum u Khraw Lada phet u khraw ngin ïoh jaiñ ei ban phong ba style ba style ban leit party, ong u Maheh. Last ngan ong ïa me sha, tang shu ïahylla biang nga la ong lypa ïa me sha. Kumta kata ka ksuid kynthei kaba tah lipstick rong saw ka ong, to ngan leh kaei kaba phi ong. Tangba nga kwah nga kato ka jaiñ rong pink. U Maheh u ong, jai jai, ngin ïa pyndonkam lang. Phi phin phong haduh 10 baje janmiet. Da la dep phi kan phong sa ka Lucky haduh da wan party. Kumta ka jingïaheh nia jong kita ki ksuid ka la jar jar. Ka jingkyndeh jong kita ki ksuid ka la nang heh bha namar ki la plan ban ïa shad ban ïa kmen bha ha kata ka sngi. Kumta u khraw u la tip ba ki jaiñ jong u ki jah shaei. U khraw u ong ha la jong, ngam ailad ba kine ki ksuid kin shu tuh bad pynlut ksan ïa u man ka por sha ka por, soh ba nga la dei ka por ban siew ïa ka loan jong ka bank. Kumta u khraw u la rai bad pyrkhat kumno ban lait na kine. U khraw u peit ïa ka biar, u sngew kumba ka biar ka peit ïa u ha dukan. U khraw u peit ïa ki jaiñ ha dukan, u sngew kumba ki jaiñ ki peit ïa u. Kumta ha kata ka sngi u khraw u phah noh ïa u Max bad u Win sha ïing dang kloi. Mar syn leit ma ki, u khraw u ong khnang, ngan istri noh kane ka jaiñ ba rem ba la wan shim ki trai lashai. U khraw u kren khnang ha mynsiem jong u ka jingbitar bad ka jingdom, namar u la lut da ki phew hajar na bynta kita ki ksuid. Mar syn dum ka bneng, u khraw u la rieh ha kyndong bad u peit tuh na kyndong ïa kata ka jaiñ, u la ïeh khnang halor miet. Kumta u khraw u la rah uwei u dieng, uwei u bitar. Bad lada kim ïaid kam, u la wanrah ka Baibl na ïing. Kata ka Baibl u kham plie lada ki snem. U shong hangta ha dukan, u duwai ha mynsiem la jong. Kumta u ong, ïada ïa nga A Blei, nga kular ïa me, lada nga lait im mynta sngi ngan leh bha ïa ki briew baduk. Kumta mar syn dap 11 baje ha dukan u khraw ka dait thah bha, lok kum ha ri thah. Bad u khraw u sngew kum ban eh noh, um lah ban pynkhih ki kti ki kjat, ki dait thah bha. Kumta u khraw u ïohsngew ka sound klik klik bad ka kor soh jaiñ ka ïaid hi. U khraw u la tieng bad u bat sah ïa ka Baibl. Kumta uta u ksuid uba dei u nongsoh jaiñ ha ka por ba dang im u suh pyndep kata ka sut kaba u khraw u ïeh ban pyndep lashai. Kumta kata ka kor soh jaiñ ka ïaid hi, ka ïaid stet bha palat ban ïa kaba suh u khraw. Bad kata ka sut ba suh uta u ksuid ka itynnad bha. Kumta u khraw u shu peit nangta na kyndong, um nud ban am ei ei. U khraw u shim ïa uta u bitor ba don umphniang ba la dep duwai. U khraw u plie uta u bitor bad kata ka umphniang ba la dep duwai ka wang ha kata ka kor soh jaiñ bad u ong, sangeh, phet noh nangne dukan nga. Ha kyrteng u nongbuh nongthaw ïa ngi, phet pha ksuid. Kumta shiphang jar jah lut kiei kiei baroh ki jingsawa. U khraw u la ïoh mynsiem bad sngew shngaiñ ba jah lut kita ki jingsawa bad kita ki ksuid. Kumta katba u khraw u mut ban mih noh nangta na kyndong, u ïohi ba ka sut jong u don ba shim da ka bor bym ïohi. Kumta u khraw u la hei, ka dei jong nga kato. Kumta u khraw u la tieng, u shim ka Baibl bad u phet noh na dukan, u mareh stet bha haduh da pang ka shadem. Katba u khraw u la mih, ki ksuid ki dang ïakren para ma ki. U Maheh u ong, mano ba leh kumto ka sut? U khraw u la tieng. Kumta uwei u ksuid u ong, nga la ong ïa uto uwei ba ap shuwa, nai pat leh ei ei. Mynta um ngeit, u khraw u hla bad u la tieng palat. Kumta uta u ksuid ba soh jaiñ u ong, nga la ap, ngam tip ba u khraw u don hangto. Kumta kata ka ksuid kynthei ba tah lipstick rong saw ka rkhie bad ka thap kti ka ong, na ka daw me sia nga dang party. U khraw u hla kumto, nga kyndit bad ki jaiñ nga ki la jaboh lut bad ka make up nga ka la flop lut. Mano ban pynbha mynta, ong kata ka ksuid. Kumta kiwei ki ksuid ki rkhie, u Maheh u hla biang sa shisien, u ong, phi sia baroh sngap jar. Phim tip katno ngi bha bok ba don u nongsoh jaiñ kum u khraw. Ngi ïoh ka jaiñ ba itynnad itynnad, pyrïap ruh ngim pat ïoh ki jaiñ ba best ba best katne katne kumba ïoh mynta. Nga kynmaw last ba nga phong jaiñ ba style dei 1962. Mynta ngi don ki jaiñ ba style ba style. Na ka daw phi sia, u khraw lada u phet noh nangne na dukan, ngan leh kumno? Mano ban ai jaiñ ïa ngi? Kumta uta ma heh u ong, ngi dei ban jah noh shipor, ai lad ba u khraw un pyrkhat ba ngim don shuh hangne, ngi la phet. Kumta uwei u ksuid u ong, ma heh, leh kumno lada u khraw u wan ïalam nongduwai? Kumta u ma heh u ong, ngin ïa rieh da ka sur kaba khia bha. U ma heh u ong, mar shu leit u nongduwai ngin ïa sdang biang ka party. Phi, ong u ma heh, phi sa phim tip ba ki por sma bha suda nangne shakhmat, ngi dei ban phong ki jait ba best ba best. Kumta kata ka ksuid kynthei ba tad lipstick rong saw ka ong, phi sa sngewbha ne ïa hlad than hajan u khraw. Lada ngi shim ki jaiñ, ngin shim bha ha kata ka rukom ba u khraw um tip. Kumta u khraw ha ïing pat u shong ha jingthiah, u kdup ïa ka syngkhlieh, u la tieng palat. U khraw u ong, nga bakla palat ban shim loan ïa kane ka dukan. U khraw u ong, lane dei ba nga pyrkhat palat ne ba jah ki jaiñ nga ïohi kumto. U khraw u kynmaw ba ki jaiñ jong uta u briew ba byrngem ïa u un wan shim lashai. U khraw u la tension, lada um ïoh ban ai ki jaiñ jong uta u briew un sa pynïap ïa u. U khraw u la khia, ka sur jong u ka khia, ka sngewsih bha, ka khlieh jong u ka khia, long kumba buh kaei kaei kaba khia bha ha u. Ynda la poi u Max bad u Win ha dukan u khraw, u khraw u shong habar kum u nang ap bad ka bun jingmut jingpyrkhat. Kumta u Max bad u Win ki ïa kylli, balei phim shong hapoh, shong man habar, phim plie dukan re? U khraw u ong, kaei kaba nga ïohi mynmiet, lada phi ïohi phi sa kumba nga ïohi nga, kata phi sa phi la ïoh pang. Ong u Win, phi ïohi aïu ko ha dukan? Ïohi ksuid ne bad kyrkieh artat. La dei ban khot noh ïa ki nongduwai, ong u Win. Kumta u khraw u dom, balei phi mut kam kai ne? Pynman kam kai man, kaei kaba nga ïohi nga mynnin, lada phi ïohi phi sa, kata phi la ïoh pang. Ngeit ïa nga, ong u khraw. Kumta u Max u ong, phi ïohi aïu ko mynnin? U khraw u ong, nga ïohi ki jaiñ ki ïaid sharum shaneng, ka kor suh jaiñ ka treikam hi, kumba dei ka fashion show jong ki ksuid. U Max bad u Win ki peit ka dur jong ki markylliang, mar sngewsih sngewsih kaei kaba ong u khraw. Kumta da ka jingpynshlur u Max bad u Win, u khraw u rung hapoh dukan bad u lyngngoh ba ka sut jong uta u briew ba u khraw u khlem pat dep suh, la dep suh bad ka don halor miet. Kata ka sut, kata ka sut ka itynnad bha, long kumba suh da kaei kaei ka bor kaba phylla. Kumta katba u khraw u dang peit ïa ka kor suh jaiñ, ka kor suh jaiñ ka ïaid hi bad ka suh hi ïa ki jaiñ. U khraw u pyrkhat kumno un leh ba un ym duh ïa ki customer la jong. U khraw u la rai ban ïakhun pyrshah ïa kita ki ksuid. Kumta ha kata ka miet u khraw u wanrah ka mluh shi kit bha ha dukan jong u bad u ïohsngew na ki briew ba ki ksuid ki tieng ïa ka mluh. Kumta u khraw u la rieh ha kyndong bad u bat kata ka paket mluh. U ap lano ba kin wan biang. U khraw ha ka jingbieit bad ka jingshlur u leit shong biang ha kata ka dukan. Mar syn dap 12 baje ka kor suh jaiñ ka la ïaid hi. Kumta sa shiphang ei kawei ka jaiñ kaba itynnad bha ka her hi halor, long kumba don ba phong mano mano ka bor bym ïohi. U khraw u ong, pat dei mano wan pynjynjar, wan pynsohsat ïa nga kumne. U khraw u shim kata ka mluh bad u kawang baroh kawei ka dukan. U khraw u pyrkhat ba kata ka mluh u kawang ïa ka ksuid, ka pynmatlah ïa kata ka ksuid. Hynrei kata ka mluh ka hap kylla sha khmat u khraw. U khraw u la, ada ada, ki khmat nga ki la matlah. Kumne te u khraw u ïaid lamwir sharum shaneng ba sat palat ka mluh ha khmat jong u. Kumta kita ki ksuid ki rkhie ki ong, peit une u bieit u nongsuh jaiñ, u mut kumno ïa ngi, u kawang da ka mluh, u mut ba ngi dei ki thliem ne. Kita ki ksuid ki rkhie lut ïa u khraw. Katba u khraw la dep pynkhuid ka mluh ba rung ha khmat jong u, u mut ban phet noh nangta na dukan, u ïohsngew kynsan ka sur ba jem bha na kawei ka kyndong. Bad kata ka ksuid ka ong, khraw, jai jai, nai tieng ïa ngi, ngi ïeit palat ïa ka dukan phi, ngi shu shim kai ki jaiñ phi, ngin sa pynphai biang. U khraw u lyngngoh, u ong, ki ksuid ki kren kumno kumta. U khraw u mareh nangta na dukan, u khlem off ka light dukan, u kham khap ïa ka dukan. Ynda u khraw u la poi ïing, u ong ïa la jong, lada nga shong slem hangtu ha dukan, ngan sa bieit lane ngan sa kylla kum kito hi sa tang nano. Kumta mar syn step u khraw u ong, katne te lah biang, ngam lah shah shuh, ngan wad jingtip shuh shuh shaphang kane ka dukan. Kumta u leit ban kylli na kawei ka kynthei ba die sha u marjan ka dukan jong u. Bad kata ka kynthei ba la kham rangbah ba shi khot ka kong mem. Kata ka kong ka dei ka briew ba tip lut shaphang kato ka jaka. U Khraw u leit ban kylli bad kren ïa kata ka kong mem. Mar shen kren u Khraw, ka kong mem ka rkhie ïa u Khraw kumba ka la dep tip lypa. U Khraw u ong, kong mem, nga kwah kylli na phi, phi tip ei ei shaphang ka dukan nga ba nga shim wai, don aïu sha lyndet? Ka kong mem ka ong, kato ka dukan phi mynshuwa dei ka lum jing, ba shong dukan hangto bun kiba phet ne bun kiba lah bieit. U Khraw u lyngngoh. Ka kong mem ka ong, hangto ha dukan phi ka met ïap jong ki ka don shapoh dukan phi. Por shna ka dukan phi, kito kiba trei ki kham peit bha ki met ïap jong kito ki ksuid. Kito ki ksuid ki mih man ka miet, wad bam, wad jaka party, kito kim thait bad kim sangeh lano lano ruh. Kumta kata ka kong ka ong, lada phim leh ei ei kloi kloi, kin sa pynbieit ïa phi ne shim lut ki jaiñ ba don ha dukan phi. U Khraw u la tieng. Bad shiteng sngi ei ei, u Khraw u phone ïa uwei u nongduwai ba la paw bha ban beh ksuid. U Khraw u ong, mama, ale seh pynduwai ïa ka dukan nga. U kyrpad ïa uta u nongduwai bad u batai lut na dong sha dong kaei kaba jia. Uta u nongduwai u la wan. Uta u nongduwai u la wan, u duwai hangta ha dukan u Khraw. Hangne ha dukan phi don ka ksuid bad kam dei ka ksuid kaba bha. Uta u nongduwai u synreit kata ka um kaba u wanrah kaba u la dep duwai. Katba uta u nongduwai u dang duwai, ki tiar ba don ha dukan u Khraw ki khih lut. Long kumba don ba shad da ki group, ka kor sohjaiñ jong u Khraw ka ïaid hi, ka istri ka hap hi ïa madan. Uta u nongduwai u hylla, u ong, pha dei kaei, pynpaw. Pynpaw ha nga kaba sniew ne kaba bha. Pynpaw mynta mynta, u hylla eh uta u nongduwai. Kumta na kawei ka kyndong ïohsngew kawei ka sur ba ong, ïeh ïa u Khraw marwei, ngi ïeit palat ïa kane ka dukan, nga best palat ki design jong kane ka dukan. U Khraw u ong ïa uta u nongduwai, mama, phi ïohsngew, phi ïohsngew mynta. Kumta uta u nongduwai u ong, sngap beit, ki mat kren kumno kumno. Uta u nongduwai u duwai beit. Kumta ki jaiñ ha dukan ki her kylleng kylleng. Katba uta u nongduwai u duwai, u Max bad u Win ki ïa phet nangta na dukan namar ki la tieng palat. Kumta wan u Maheh, u leader jong kita ki ksuid. U ong, Khraw, ngi shu shim kai ki jaiñ phi tang ban ïoh phong, enjoy ïa la jong. Ngi don shuwa ma ngi hangne ha jaka ban ïa phi. Phi lah ban leit noh, hynrei kane ka dukan sohjai ka dei jong ngi. Kumta uta u nongduwai, kane ka jaka ka dei jong ngi ki briew ba dang im, ym dei jong phi kiba la ïap. Mar shen ong uta u nongduwai kumta, jar ha dukan, ym don ei ei shuh, ki jaiñ ki hap ïa madan. Kumta uta u nongduwai u phai sha u Khraw, u ong, Khraw, Khraw, kine ki nongïeh ïa kane ka jaka, lada phi kwah ka jingsuk ha ka jingim phi bad phi ïeit ïa la jong, phet noh nangne na jaka. Kumta u Khraw u la tieng bad u rai bad ïeh noh ïa kane ka dukan. Lada ym don dukan shawei ruh, u la rai ban suh biang harud surok. Kumta shuwa ba u Khraw un mih noh nangne na dukan, u la rai ba un shong hangne dukan last mynta sngi. Ym dei ba u shlur ne ym dei ba un rah noh ki jaiñ ba don hangne. U Khraw u khot ïa u Max bad u Win, hynrei u Max bad u Win ki la tieng palat, kim treh. U Khraw katba u dang shongkai ha kata ka miet ha dukan jong u, ka kamra ka la dei thah biang, u ïohsngew ba kren. U Khraw u ong, sngewbha seh, nai leh ei ïa nga. Kane dei ka sngi khatduh jong nga hangne ha dukan. Ngam don bor shuh. U Khraw u ong, ngam rah ei ei nangne, shim lut ïa pisa. U Khraw u kren marwei marwei. Kumta mar shen ong u Khraw kumta, don ba kren. U Khraw u ïohsngew ba ong ba nga donkam nga katu ka shot ba lieh mynta sngi ban leit party. Da nga phong nga katu, nga handsome bha. U Khraw u lyngngoh, u ong, kumno, kumno kumta, ka ksuid ruh ka kwah handsome. U Khraw shuwa ba un mih, u ïeh lai tylli ki jaiñ barim hangtu ha dukan. Bad don kawei ka shithi ba thoh, Dear Ksuid, kine ki lai tylli ki jaiñ nga la ai extra ïa phi. Sngewbha wat bud dien ïa nga sha ka dukan ba thymmai jong nga. Ma nga u Khraw u nongsuh jaiñ ba ïeit ïa jong phi sha. Bye bye. Kumta ha kata ka miet u khraw u shong bad u kynmaw ka jingkren jong ka kong Mem ba ka ong, ym dei tang ki briew ba leit club ne leit party, ki don ruh ki ksuid ba shu tuh ki jaiñ bad pynbha briew ïa la jong da ki make up ba shu tuh na ki briew. Kumta u khraw mynstep u phone ïa u trai dukan, u pynphai u shabi bad u ong, mama, kane ka dukan phi da phi lah sa ai wai ïa ki ksuid ba kin leh fashion show. Nga te ngam treh, nga ïeit palat ïa la jong. Uta u trai dukan u rkhie bad u leit noh. U khraw u la thngan shisha ban wad tang ïa ka batat bad ban wad kulmar. Katto tang la thngan ban wad dukan ka batat khlem tip kaei kaei kaba don shalyndet. U khraw ha kata ka sngi u la ïoh jingsneng ba ngim dei ban leh shongshit ne ban tur kulmar tang shu ïohsngew ka batat. Ngim dei ban tur kulmar ne ban shaniah kulmar ïano ïano. Ngim dei ban pyrkhat bha shispah sien kaei kaba ngi rai ha ka jingim la jong. Kumta hadien lai bnai u khraw u plie da kawei ka dukan suh jaiñ bad kata ka dukan ka ïaid bha. Naduh kata ka sngi u khraw u thiah suk bad um don ei ei shuh. Kumta ha kawei ka miet katba u khraw u dang khang dukan, u ïohi ba kawei ka kali rong ïong ka ïeng hajan dukan jong u. Bad hangta ha kali don uwei u briew ba phong ki jaiñ ba suh u khraw nyngkong eh ba jah na kato ka dukan. Kumta u khraw u lyngngoh, u ong, naei uto u briew u ïoh kato ka jaiñ? U khraw u ong ha la jong, nga kyrpad ïa phi sha ksuid, wat nym bud dien ïa nga. Hello paralok ba ïeit ïa jong nga. Khublei shibun ïa ka por jong phi ba phi la ïa peit haduh da kut ïa kane ka story. Te phi sngewbang paralok sa comment wei dohnud ba skun ba mo. Bad kito ba wan thymmai sa subscribe, share, like bad sa comment mo, new subscriber khnang ba ngan tip ba ki family ngi, ngi la don ba wan join thymmai ruh. Tang katai paralok, bye. Khublei shibun, ngan ïoh ka met ba koit ba khiah mo. Baroh iwei pa iwei mo paralok ba ïeit ïa jong nga. Bad sa comment mano ba ap ïa ka spah season 2. Bye bye.